Nga kwah ban kren ka ktien Jaiñtia tang ma nga te ngi ïoh bakla. Te wat uei ko ba ong i Doktor Ampareen ngan kren beit da ka ktien nongsor ko. Te hynrei ngan ïathuh ïa phi kaba kham phylla. Ha kine ki khyndiat sngi ngi ïohi ïa ka jingcanvass election jong ki party kiba pher bapher. Bad kawei na ki party kiba canvass election uwei u candidate jong ka UDP u ong kumne. Mynta ka kynti ka election MP don arngut ki candidate. Uwei dei u jait kpa bad uwei jait kmie. Ta ka jingsngewtynnat. Ban ong kpa ruh ka dei, ban ong kmie ruh ka dei. Nga te ngam lah shuh ban condemn ïano ïano. Jait kpa ruh Khasi, jait kmie ruh Khasi. Hap shu sngap tang kata dei kaba sngewdei. Leit sha ka history jong u Soso Tham. Pule ïa ki history, ïa ki poetry jong u Soso Tham u ong kumno. Ngi long kumne kum ngi long mynta. Dei namar ba ngi bat ïa ka niam, ïa ka rukom, bad ïa ka riti ka dustur. Ngi long kumne, kumne kum ngi long mynta. Na kata ka daw ka pyrthei baroh kawei ka ong matrilineal. Ka Meghalaya ka long unique. Ngan ïathuh ïa phi lok jong nga. Namar nga dei ba lah ba ïai. Naduh ki khun, naduh ka kmie ka lok, i ba ïai, i ba ïai. I lok jong nga ha kawei ka miet i phla sha mynsiem. Ko ka duh Prestone. Ngan ai aïu kein kpa ïa phi. Phi la leh lut naduh ki ïing kur ka jong nga. Phi la lut ïa nga na khlieh kjat ki khun ki kti jong nga. Kaei kein ngan ai ïa phi. Nga ong ko kmie ai ïa nga tang ka dohnud jong phi. I ong ïa nga. Ngan ai sa kawei, nga ong kaei kata. Hana ka jait jong nga. Nga ong ma Blem. U Blei u kyrkhu ïa phi. Ngam treh ka jait jong i. Namar lada nga kmen ïa kata ka jait ba in ai ma i sha nga. Tang ar pateng. Kylla ka shong sang. Kynmaw ka ai. Ar pateng ka kylla ka shong sang. Kylli ïa kita kiba jait kpa mynta. Katno pateng phin sa kylla. Namar ong u Soso Tham. Ka ktien Khasi jong ngi. Ka bri. Bad ka ri. Kaba tip kur kaba tip kha. Na kata ka daw nga sngewbha ban ong ïa phi tang kawei. Wat beit ïa kine ki jingpynshoi kiba la ïoh jai. Namar ïohi ki party kiba mynta. Khamtam ka party kaba dang shu mih. Ngan ïathuh ïa phi, nga kylli na Tito la ai ne em ka learner certificate, ym ai re. Long thik kum uto ba ñiah kali thymmai. U el ba heh. Ka kali phi speed 40, 50 kilometer. Tynrah sha ka kynroh, tynrah sha ïing briew, tynrah sha ki khyllung ki kata. Dang dei tang u el. Ko el wat leh professional. Long live NPP. Long